Kibor Pynïap district pat ki Pulit jong East Castles ki ban Shillong Hadien ka jingbun kam ban kmi ban nomdan kanu ko huriura nakabenta ka election MP shaga Lok Sabha ka ban long ha khat khandai trek uyayong arajar psaw kilha ban her she ichamati Hadien ka jinglap ya artli ki Pynïap ki ba ki bor Pulit ki suba bekila sha bom yap ha ka jan miet jong ka arpinyo trek ulber arajar psaw Kajing pelongi ki bor Pynïap district pat ki Pulit ban kiyo she ichamati ka day namar ka jingdon jong Jingshah sir ha ichamati ka baki suba lada umla mantelakam kala banwanra shaka jingi Umsnam kumba kala Kheteng sa Snem menchua Hadien ka Jingshah Pynïap jong ba Lurshai hinyota udkhot ka KSU ubala sha Pynïap naga Jingshah bom sha tiet aki barjala ha ka snong pintaum dan ichamati ha ka arpu pratrik rumpang arajar arpo karkum ga Kyrwoh lala ban pentep baki Pulit na Shillong kilami haringkat kikali bulletproof jongki special operation team SOT lambat ka konon crime scene unit sha ichamati shela ban yarap iki Pulit na shela ban na sora hagaban telakam yaga jinglong jingman hapo ka tega than barok kawai na ka Kyrwoh ki Pulit ki arngot ki barjala ki dei ki bla itho kerteng kumu esan sing badu sujet dotta marika Pynïap jongki lalap umna kawai ga jaka kawai ga na ichamati ber kawai pat na dalda ka Kyrwoh ki Pulit ka yetho baga jinglap ya ka Pynïap ki te ki arngot ka de Hadien balawai ka rally persha citizenship amendment act arjar ka khandai bala pelong da ka seng khasi students union ka Tnat Pulit kamsim la batha tangi ki SOT bat ki kali ban lech ichamati hendai kala debru ban hukum ya barok ki field unit bakin penklan ha ka pahara bat ban ra lang ki riot gear tendong le pensat khmat ki lathi ki shil bat ki wei ka Kyrwoh kala ongru pakidai ban le ta ka bating e kinong penkul marsnong namar ki shem bala da Kensting ka ne ka Jingshah ka la ban lam shak jing Umsnam Pher Jaidbynriew na lor ka ne ka kendon 144 CRPC ka bakila kerpat deputy commissioner ban penjari ha ketiga jaka ta ka ban mana ban Jaidbynriew palat sangut ki brew kala mana ru ba umdei ban ailat iki brew bakin ra iki dieng kitari bat ban thit petrol haki bilar umpriang syarak bat kiwe Hakawai galiang lay turu baka Tnat Pulit kan persang pelong yaga jing yelang wan ra jingsuk Lurshai kasngi. Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya